gane ka step ko menta na dileng ka jungi jongga netball riboy association ni tempau ka jing sungu ba na dileng jungi kungka association ni lala ban tulong gane ka tournament ka ba chisni ba menta ka sngi bangi sedang gane ka tournament long ba ka jing le kai ji kena na ko selium ya sikit ke school bat ka next start ko menta ka game kadang yai kede ka game ka bat smai apo ka jela me halia jingi ki pro koi pada po riboy jingi le introduce ya kene ngila announce ya kene handa duka sngi shiko tarik ngila ay ka dimbo game bat menta ka sngi ar po tarik ni pulong ya kene ka game ko ba shi sngi bat kila don ki school ki bon simenta ki kena samla ki bon simenta tajin khatlai tli ki tim nhiều tli ki tim na ki kan thai ban reu tli ki tim na ki shenrang ini tempau ru bajing sungu ya ga jing wan simenta lang ju ki way na ki way ki district kum west hasil ban sapoi sibit ban simenta ada leka jing le kai jong ka netball kene ka netball ka de game ko badang thamai ki mong bane ini tempau ba ni kin tui ki samla jong ka dong ka thain kam tam ka boy district ba ki de ban ye ki jing le kai bat kum ban ni tiep ba kene ka jing le kai ka ba khamlok interest ban ni ki way ki jing le kai lara pipe jang ne ai ki jersey jingi kam don ni ki number ki don lagi jong ki caution ni ki ba kin yang bat kimla ban le kai ban ya tur ne ban ya tham le ne ban ya tungku way pu way de ka don ban ye le kai jing ki tang ban don position ni ki bat kimla ban bat ya ka bol ru pelat ya ka lai second kata ka de ka rukom ban ye le kai bat kila ban mare tang ki jaka ba ki don diga game ko ba interest ba do kata mar ki hap kan mau wa ko position la jong ki haban kan mau ya ka e ka ba ki phong ya ka jersey jung ki ba ki shooter dan ki defender dan ki goalkeeper ki don shibun ki nimla ban batai lut ang ne ngin sabata ya phi bat ki game mo sai sen ki game ba so tana do kata te hari boy jungi mentang ila pen su thet ila sedang ba ngej ba ki game ko ba na bun ki kun samla ki hap ki baret inyo benta ki game ba ni pelong benta kasni ni pelong ro bangin jet ki samla bani sim benta syaka Meghalaya Championship ke ban salong ha ubnai di Sembar bagi satu penyai ka netball of Meghalaya ha ubnai di Sembar Malaysia.